Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436119558 or walk in directly to the venue for further information. Kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka sngi pynneh mariang ne ka World Environment Day, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongstoiñ Circle, ha ka 3 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la thung ïa ki tynrai dieng ha phyllaw jong ka skul Hubert Memorial School, kaba don ha ka shnong Mawkawah jong ka West Khasi Hills District. Hashwa ban thung ïa ki tynrai dieng la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha phyllaw jong ka skul, ha kaba la sakhi lang da ka headmistress jong ka skul, ka Sister Barbara Nongkseh, ki dkhot bad ki nongïalam jong ka FKJGP lem bad ki khynnah skul. Hadien ba la dep ban thung ïa ki tynrai dieng, ka seng ka la ai sngewbha pat sa 100 tylli ki tynrai dieng sha ki bor pynïaid jong ka skul, khnang ba ki khynnah skul lem bad ki nonghikai kin ïoh ban thung ïa kine ki tynrai dieng ha ka taïew rakhe ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang. Hooid, ka jaka jong ngi ka la long lypa da ki dieng, ka la sawbong jong kane la don da ki dieng. Tang ba phi dang jied pat ïa kane ka jaka jong ngi ban thung dieng. Ka long kaei kaei kaba ngi sngewtynnat shibun eh, namar ba kine ki dieng kiba ma ngi ngi don ki la sdang heh, ki la sdang san. Hynrei sha lyndet jong kane pat ki dang don hi ki jaka kiba ym pat don dieng. Te ngi kwah hi ban pyndap baroh hi ki jaka da ki dieng. Man bad kiba wan shane ki shait ong ngi sngew pyngngad ban wan shane, sngewtynnat ban wan shane, sngew khuid, sngew koit, sngew khiah. Te ngi ruh ngi sngew hi kumta ba ngi kwah ban da pom ïa ki dieng kiba ma ngi ngi don. Ïohi ki bun ban ki briew ki wan shane ki bang ki tynnat mo ïa ki jingpun jong ki dieng. Te ngi ngi kwah ban pynneh pynsah. Te wat la dang ngi pom, ngi dang don ki dieng kiba ngi thung, kiba ma ngi ngi kwah ba kane ka jaka jong ngi kane beit kumne ka long jyrngam. Ngin surround ïa lade da kine ki dieng kiba ma ngi ngi don. Kane ka sngi ki shim kyrpang ïa ka sngi ba lyngba ki thung ïa ki dieng. Namar ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Namar ngi tip ba ka mariang ka dei kaba donkam ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Ka mariang lada ngi ki pynjot noh ka mariang, ngi sngewthuh ba ngin ym ïoh shuh ïa ka lyer kaba khuid, ngin ym ïoh shuh ïa ka um kaba khuid. Te ka dei halor kata ka nongrim ba ki stad kiba peit shaphang ka jinglong ki jingman jong ka mariang. Kwah ïa ngi ba iwei pa iwei ba kumno ngin don bynta ban sumar ïa ka mei mariang, ka Mother Earth mo, kaba ki ju ong ha ka ktien nongwei. Te ngi ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingdonkam bad ka jingkordor jong ka mei mariang. Te nyngkong eh kaba ngin sngewthuh ka donkam naduh phi kiba dang khynnah, kiba khynnah skul, donkam ban sngewthuh ïa kane ba ka mariang ka dei kaba donkam namar jong nga jong phi, namar ka jingim jong nga jong phi. Namar ngi tip ba khlem ka mariang ngi ngin ym lah ba ngin im kumne. Lada ngim ïoh ïa ka mariang kaba khuid, ngim ïoh ïa ka mariang kaba ai ïa ngi ka lyer kaba khuid, kaba ai ïa ngi ka um kaba khuid, ngin ym lah ban ïoh ïa ka jingim kaba koit kaba khiah. Te dei halor kata ka nongrim ngi donkam ban thung ïa ki dieng ban pynneh pynsah ïa ka lyer kaba khuid. Te ngi ruh kumba ïadon bynta lang bad phi kum ki khynnah skul lyngba jong ki sister, ngi ruh ngi kwah ba ngin ïadon bynta lang bad phi ba ngin thung ïa kine ki dieng, la ki long katto katne tylli kat kaba ngi lah ban ïa thung ban ïa shim bynta lang bad phi. Te ngi ngeit ba haba ngi thung ïa kine ki dieng, ma phi kum ki khynnah skul kiba don hangne, ki sumar ba kin heh kin san, ba kam dei ban kita ki dieng kin long jingmyntoi tang na bynta jong phi bad jong kane ka compound ki sister. Namar kito ki dieng ki pynmih ïa ka lyer kaba khuid. Kane ka lyer kam lah ban sah tang hangne, ka supply ruh ïa kine ki jaka kiba marjan, ba kan wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah lyngba ka lyer kaba khuid. Ngi ruh ngi sngewdang ïa phi, sumar khuid ïa ka mei mariang. Ba phi ruh ïaleh ban thung ki dieng, ym dei tang hangne, ha ki ïing sem kiba phi don, sha ki compound ki jong phi, ïaleh ban thung ki dieng, ban sumar ban khuid ïa ki compound jong phi, khnang ba phi ruh phin ïoh ïa kita ki lyer kaba khuid, ba kan long ban tei ïa ka jingim ka jong phi lyngba ka lyer kaba khuid. Te lyngba jong kane ka por ngin kwah ban ïakren shibun ïa ki, te hynrei kine ki kyntien khyndiat, ka sngewbha ïa ki ka sngewbha. Kiba dang khuid ha ka jingim, kiba dang khuid, ïaleh ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ruh. Ba phi im ryngkat kiei kiba phi ïoh na skul, ka jinghikai. Ym dei ba shu kut tang kiba phi ïoh na skul, phin shu long ba kut tang ha ka jingsoh exam ki jong phi. Hynrei kiei kiba ki jinghikai kiba bha phi ïoh na skul, shu shah ban hikai lem ruh sha kiwei ki para khynnah kiba ïoh lad.